Kemting kynsan kawei ka dukan ha Simsang Festival ha ka jingdon jong ki fire service hajan kane ka jaka ki la lah ban pynlip kloi khlem da don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Yahu boda patron nang ke. Oho.